Kpa, nga ainguh ïa U Blei ha kane ka sngi sa shisien pat ba nga lah ïa kaba ngan wanrah biang ban bteng ïa kane ka jinghikai kaba nga la kren mynta, la poi sha kane ka bynta kaba lai lane ka part 3. Bad nga la kren shaphang ka jingkhuslai bad kumno ban jop ïa ka. Nga ngeit mynhynnin ka sngi phi la sngap bad katto katne phi la ïoh jingkyrkhu. Bad nga da ngeit ba mynta ka sngi ruh ngan bteng biang ïa kane ka jinghikai, nga ngeit U Blei un nang ïalap ïa phi ba phi nang lah ïa ka ban sngewthuh jylliew ïa ka ktien ka jong U Blei khamtam, ba phi nang lah ban jop ïa ka jingkhuslai ïa ka jingim. Namar kumba nga shait ong, ngan ong biang, uno uno u briew ba jop ïa ka jingkhuslai, uta u briew dei uba koit ba khiah, uta u briew dei uba ïaid shakhmat, uta u briew dei uba lah ban ong noh, u briew ba jop ïa ka jingkhuslai dei u briew uba bha, uba beit, uba don shibun kiei kiei kiba khraw kiba u lah ban leh ha ka jingim ka jong u. Bad nga kwah mynta ka sngi ngan bteng biang ïa kane ka jinghikai, bad nga da kyrpad ïa phi ba phin pynleit jingmut, sngap bha, namar lehse ngan kham ïalam ïa phi sha kiei kiei kiba kham kynja mynsiem shuh shuh ha kane ka por. Haba nga ong kham kynja mynsiem, kaba mut ki don kiei kiei kiba kham kynja mynsiem kiba nga don ban pyni ïa phi bad kiba nga kwah ngan hikai ïa phi. Hynrei khyndiat, shuwa ïa kaba ngan poi shata, nga kwah ngan pyni ba nga la kren, nga khlem lah ban pyndep ïa kato ka jingkren jong nga kaba nga la kren ha ka part 2. Bad nga la kren ïa kato ka jingkhuslai, ba ka jingkhuslai ka dei ka jingjied. Na kata ka daw nga kwah ba ngan pyni ïa phi mynta ka sngi nangne ba ka jingkhuslai ka dei ka jingjied. Te nga la ong ïa phi, ka shong ha phi ba phi jied ïa ka jingkhuslai ne phi jied ïa ka jingkmen, phi jied ïa ka jingim ne phi jied ïa ka jingïap. Ka shong ha ka jingjied jong nga bad jong phi, bad nga la pyni ïa phi na ka ktien ka jong U Blei, na u Habakuk, kato ka lynnong kaba 3, ka dkhot ba 17 ter ter. Ba u Habakuk u ong, wat lada ngam ïohi ei ei shuh sawdong jong nga, pynban nga jied ïa kaba ngan leh kmen na U Trai U Blei jong nga, ngan shad kmen ha U Trai U Blei jong nga, naba un pynlong ki kjat jong nga kum ki jong ka skei, bad un pynïaid ïa nga ha ki jaka kiba hajrong. Kaba mut u Habakuk u jied ïa kaban ainguh ïa U Trai. Nga la pyni ruh ïa phi ba u David, haba u duh noh la ka ïing ka sem, u duh noh ïa la ka jong ka lok, u duh noh ïa la ki jong ki briew, u duh noh bad u sah marwei, u la dei ïa kaban hiar ka jinglong mynsiem, u la dei kaban ïaid lehse ha ka jingpynrem, lehse u la dei ban shong noh bad un ym lah satia ban ïaid shakhmat, hynrei une u briew u la jied ban ngeit ha U Blei. Da kaba u la pynkhlaiñ ïa lade ha U Trai uba U Blei jong u. Phi ïohi kumno U Blei u jubab ïa u ha kito kitab Samuel kaba nyngkong lynnong ba 30. Nga la pule ïa phi na ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Bad nga la pyni ïa phi ba ngan pule ïa phi biang na kane ka ktien ka jong U Trai. Mynta ka sngi, te sngap bha namar kane kan ïarap ïa phi. Phi i ka don kawei ka ktien kaba nga la pyni ïa phi ba, mo, nga la kren naduh ba sdang ba u David ha ka kitab Salm u ong, wat pynkhuslai ïa lade. U Jisu u ong, balei phi khuslai? U Paul u ong, wat khuslai ïa kaei kaei ruh. U Petros, nga kwah ngan pule kane, nga kwah ngan bteng khyndiat ïa kane ka jingkren jong nga kaba nga kren, bad nga kwah phin sngap bha. U Petros u ong kumne, ha ka shithi kaba nyngkong ka jong u Petros, ka lynnong kaba, phi pule na ka lynnong kaba 1 haduh lynnong kaba 5. Ba phi pule na ka ktien ka jong U Blei, u ong kane ka ktien ha ka dkhot kaba 7, da kaba bret halor jong u ïa ka jingkhuslai jong phi baroh, naba u sumar sukher ma u shaphang jong phi. Kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ba phin sngap bha. Kane ruh ka dei kaba U Blei u ai ha ka jinglah jong u briew, ha ka jinglah jong ngi kiba ngeit. La ngi jied ba ngin bat ïa kata ka jingkhuslai, ne ngi jied ïa kaba ngin bret. Phi, dei na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi ïa kane ka nongrim, da kaba nga ïalam ïa phi na ka ktien ka jong U Blei, ba teng teng phi, ki don kiei kiei kiba wan na ka jingim ka jong ngi, kiba jia, ka jingkren jong ki briew, ne ki jingïakynduh, ne ki jingjia kiba bun, kiba ngi dei hok ban khuslai. Phi, ki don ki jingjia kiba ngi dei shisha ban khuslai. Ym don hi ban ym dei ban khuslai, dei ban khuslai. Hynrei nga kwah ngan ong ïa phi, haba u Petros u ong bret ïa ka jingkhuslai, ka jingbret phi ka shong ha phi, ka shong ha nga. La ngi bret ne ngi ri ïa kata. La ngi bret ne ngi bat ïa kata. Kata ka dei ka ktien kaba u Petros u ong bret ïa ka jingkhuslai. Te ba phin sngewthuh ïa kane, namar ka dei ka ktien kaba donkam bha kane. Nga kwah ba mynta ka sngi ngan buh da kawei ka kyntien kaba ngan ong kumne, kaba ïasyriem bad kane ka ktien bret, mo? Kaba ïasyriem ïa kane ka ktien bret, ngan buh da kane ka ktien jied ban kynther ïa ka jingkhuslai. Phi, haba ong kynther, ynda phi leit sha surok, phi ïaid sha surok, phi la dep sum na ïing, phi la khreh, phi la mih, phi la leit sha surok. Ynda phi ïaid sha surok, ka don ka ktieh, ka don ka pum pum kaba snoh ïa phi. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, ynda phi wan na ïing, lehse phim don por ban sum, hynrei kawei kaba phi don ka dei ba phi lah ban leh ïa kawei, ban kynther ïa katu ka pum pum ka pui pui, ba phi lah ban kynther noh ïa katu ka ktieh baroh kaba snoh ha ka jingim ka jong phi. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi. U Blei un ai bor ïa phi mynta ka sngi ba phin don ka bor ban kynther ïa kano kano kaba mut ban snoh ha ka jingim ka jong phi. Phi, ka jingkynther, nga lap don ki briew kiba haba u thliem u snoh ha ka met jong ki, ki bym don bor ban kynther, ki shad pyllun pyllun, ki lynñiar pynban, ki ïam, ki lehraiñ, ki peit lut ki briew, ki mo u ïoh kjit snam, u ïoh, ngan ïathuh ïa phi namar balei. Ha ka jingshisha lada kim tieng, ki shu shim ki kynther noh ïa utu u thliem, kam don ei ei ruh em kaba wit ïa ka jingim jong ki, hynrei namar ka jingtieng, bad namar ba kim nud ban kynther, bad ba kim lah ban kynther, u thliem u ïoh ban snoh. Ha kajuh ka rukom nga kwah ngan pyni ïa phi na kane ka Baibl, sngap ba ka don kawei ka jingjia, kata ka dei ha ka jingim ka jong u Apostol Paul. U Apostol Paul u jied ïa ka ban ïeng beit ban ïalap ïa ka gospel. Bad namar ba u ïeng beit ban ïalap ïa ka gospel, la kem ïa u, bad la rah ïa u ryngkat bad ki koidi, 270 ngut ki koidi ki don lang hapoh katu ka jahaj, kaba ki mih ïa ka ban leit shapoh ka hima Rom, ban leit sha u Kaisar, ban bishar ïa ki la kin im ne kin ïap. Bad u shong lang bad kitu ki 270 ngut ki, 76 ngut ki briew, kiba long ki koidi, ki criminal, ki nongpynïap briew, la kit lang ïa une u briew jong U Blei uba khraw, namar la kynnoh ïa u ruh ba u dei u nongpynkulmar, ba u nongpynkhih win ïa ka Jerusalem. Bad ynda phi pule ïa u Apostol Paul, ynda u ïaid ka don ka jingpait lieng, 14 miet, khlem bam, khlem dih. Hynrei une u briew ka la pait ka lieng, u ïoh ka jingshai na U Trai, u ïaid. U la lait na kane ka duriaw bad na ka jingïap kaba u la mut ban ym im shuh, bad baroh ki nang mut ba kin ym im, hynrei U Trai u la pynim lut ïa ki namar U Blei u don ka mission ïa u Apostol Paul. Nga kwah ngan ong ïa phi kata. Ka lah ban don ka jingpait lieng ha ka jingim ka jong phi, ka lah ban don ka jingjia ha ka ïing ka sem ka jong phi, kaba i kumba ka la lehraiñ, ba kam don jingkyrmen ïa ka ïing ka sem ka jong phi, hynrei lada phi don ka jingkhot na U Blei, bad lada phi ïeng skhem bad ka jingngeit kaba phi don, U Blei na ka bynta jong phi un pyllait biang, un pyllait ïa phi, phin poi sha ka jaka kaba U Blei u thmu ban leit. Bad phi ïohi hangne ki jong u Apostol Paul, ki la lait im na kane ka duriaw, ki la jngi ka duriaw, ka la pait ka lieng, hynrei ki la poi sha ryngkew. Bad ynda ki la poi sha ryngkew, phi pule na ka kitab Ki Kam jong ki Apostol. Sngap, ngan pule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 28. Ngin ïa pule na ka dkhot kaba nyngkong, khnang ba ngan pynshai ïa phi. Na ka lynnong kaba 28, na ka dkhot kaba nyngkong ka ong kumne. Ynda ngi la ïoh lait im, kata ka mut u Apostol Paul u la ïohi ba baroh khoit ngi la lait im, kine ki koidi baroh khoit ki la lait im, te ki nongïalam shipai baroh ki lait im. Ka Baibl ka ong ynda ngi la ïoh lait im, ynda kumta ngi la ïa tip ba la khot kyrteng ïa kata ka dewlynnong, ka dewlynnong Melita. Phi, ki poi ha kawei ka dewlynnong kaba kim tip ka dei kaei, hadien ki sa tip ba la khot kyrteng ïa kata ka dewlynnong da ka dewlynnong Melita. Ynda la poi hangne, ka Baibl ka ong ki don ki nongkyndong, kaba mut kiba dang bieit kine ki briew. Ki leh kumno? Ki la pyni ka jingleh ïeit ïa ki jong u Apostol Paul, kaba kham phylla. Namar ki la ïaslew ding bad ki la khot sngewbha ïa ngi baroh, namar uta u slap bad namar kata ka jingpjah. Da phi pule hangne, ka ktien ka jong U Blei ka ong, u Paul, sngap bha mo ïa kane ka ktien. Ka Baibl ka ong da ki ïaslew ding, ka Baibl ka ong u Paul haba u la lah khar shibah ki dieng bad u la tei ïa ki ha ding, sngap bha hangne. U seiñpuh u la mih noh na marbyshit bad u la snoh ha ka kti ka jong u. Ngan ai jingkren nangne mynta ka sngi, khnang ba phin ïoh jingshai kumno phin leh haba ka jingkhuslai ki snoh ha ka jingim jong phi. Phi i, u Apostol Paul u dei u briew ba shakri ïa U Blei, u dei u briew ba ïaid beit bad U Blei, u la pyrshang ïa ka ban im ka jingim kaba beit, u ïeng ban ïalap ïa ka gospel. Hynrei u ïakynduh jingeh. Wat leit mut ba phi shakri ïa U Blei phin ym ïakynduh jingeh. Ynda la poi hangne, ki la lait im, ki nongpyrkhat la lait im, ynda poi hangne, ynda haba ki ïaslew ding, kiba ïasaid ding ne ki dei ki briew ki bym tip Blei. Ki nongkyndong ruh kim tip Blei, kine ki shipai ruh ki dei ki bym tip Blei, bad kine ki koidi kiba don hangne lei lei ki dei ki briew kiba pynïap briew, kiba leh ki kam bymman suda. Tang u Apostol Paul marwei u briew, sngap bha, uba shakri U Blei, uba tip ïa U Blei. Ynda haba ki ïaslew ding, u Apostol Paul u khar ki dieng ban ïarap ïa kane ka ding ba kan meh, bad u leh ka kam babha. Hynrei phi lah ban mutdur, nga ju pyrkhat ïa kane, ba u saiñpuh ynda u mih na kane ka dieng, u snoh ha ka kti ka jong u Paul. Nga ju ong kumne, balei ba une u bseiñ um snoh ha ka kti ka jong uwei na ki koidi kiba pynïap briew? Balei um snoh ha kito ki briew kiba leh ki kam bymman kam sniew? Balei une u bseiñ um leit snoh ha ki? Balei u leit snoh pynban na u briew ba shakri Blei? Kata ka dei kaba nga kwah ba phin ïoh jingmut mynta ka sngi. Teng teng phi shait pyrkhat ba phi shait ïohi ba hapdeng jong ka jingïaid lynti jong phi, phi pyrshang ban shakri Blei, phi pyrshang ban im ka jingim kaba beit, hynrei ka jingeh, ka jingkhuslai, ka jingjia kiba bun ki wan, ki snoh pynban na phi kiba shakri Blei, ha ki briew ki bym shakri Blei, ha ki briew kiba ïaid ka jingim pyrthei, kiba ïaid ka jingim kaba awria kaba thala, phi ïohi ki i kumba ki suk, i kumba ki beit, i kumba ki kmen, ym i don ei ei kaban snoh, kaban pynkhuslai ki. Kane ka jingeh, ka jingjia ki wan snoh pynban ha ki briew kiba shakri U Trai. Lada ka long kumta, nga kwah ba phin tip hangne, kane ka dei ka khubor ba haba kane ka bseiñ ka snoh, ka khlem snoh ha ka kti jong u nongpynïap briew, ka snoh pynban ha ka kti ka jong u apostol, ka snoh pynban ha ka kti ka jong u briew uba ïaid bad U Blei. Na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi ba phin ïoh ïa kane ka jingshai, ba kane kaba jia hangne ka dei kaba nga kwah ba U Blei un ai bor ïa phi mynta ka sngi ba phin lah ban kynther, ba phin lah ban bret ïa ka jingkhuslai. Phi i u Paul hangne u la dei, ynda la snoh une u bseiñ, number one, la snoh u bseiñ, kawei shuwa kaban ktah ïa ka jingmut jong u briew ka dei ka jingsheptieng. Lehse kaba nyngkong eh kaban ktah ïa une u briew, Apostol Paul, ka dei ka jingsheptieng. Namar une u dei u bseiñ uba long poisonous, uba long bih haduh katta. Bad kaba nyngkong shuwa kaban ktah ïa une u briew ka dei kane ka jingsheptieng. Kaba ar kan wan ruh ka jingpyrkhat. Ki briew ki lah ban ong ïa u, namar ka Baibl ka ong, ki nongkyndong da ki la ïohi uta u mrad ba u sdie na ka kti ka jong u, ki ong, khlem artatien une u dei u nongpynïap briew. U la lait im na ka duriaw, ka kput kam shym la shah ba un im. Kaba mut ki briew, phi ruh phi lah ban pyrkhat ba u Apostol Paul u lah ban pyrkhat ba, oh, imat nga leh pop, imat ba nga la leh kumta, imat ba nga la leh kumta. Na kata ka daw kane ka bseiñ ka la snoh ha ka kti ka jong nga. U lah ban don ka jingsngewrem ïa kata. Lehse un shu ïeng tur kaba ka jingsheptieng, ka bseiñ ka la nang snoh, lehse ka la nang puh noh ïa ka khmat, ïa ka khmut, ïa ka met, ïa ka kti. Bad nangta de u nang pyrkhat ba imat ba nga la leh pop, U Blei u la ïeh noh ïa nga hangne ba u la shah ïa u bseiñ. Phi, bun sien ynda ngi kynduh ïa ka jingeh, ïa ka jingim, ynda haba ngi shakri ïa U Blei teng teng ki wan ki jingpynrem. Bad ngi pyrkhat bun rukom, ynda ka rung ka jingpyrkhat ha ka jingmut ngi khuslai bad ka snoh sah, bad kato ka jingkhuslai ka la nang rung, ka bih jong ka jingsngewsih bad ka jingkhuslai, ka bih jong ka jingkhuslai kan pynkha ïa ka jingpynrem, kan pynkha ïa ka jingbym, ïa kata ka jingsngew kiba pher bapher, bad nangta de ka la nang ïoh shong ïoh shong. Bad ngan ïathuh ïa phi, kata ka dei kaban jia ka jingim jong ngi lada ka snoh kane ka bseiñ. Hynrei phi ïohi ka nuksa na une u briew jong U Blei. Ba u Apostol Paul haba u bseiñ u snoh ha ka kti ka jong u, wat lada ki briew, phi, hangne ki briew ki pyrkhat ba une u dei u nongpynïap briew. Phin lap ki briew ki shait ong ba phi, namar ba ka long kumto, namar ba u long kumto, namar ba u la leh kumto, na kata ka daw phi i ka la jia kumto. Ki briew kin pynrem beit, ki briew kin kren beit kaba sniew. Phi ïohi hangne kine ki ong kein kein une u dei u nongpynïap briew. Phi, nga kwah ngan ïathuh ïa phi, ki briew kin mutdur da ki rukom bapher bapher haba ki briew ki ïakynduh ïa ki jingjia ki bym poi pyrkhat ha ka jingim. Hynrei nga kwah ngan ong ïa phi ba phi dei phin ïoh ïa kane ka jingai jingmut kaba nga kren na kane ka ktien ka jong U Blei, ba u Apostol Paul ynda u snoh u bseiñ ha ka kti, kawei kaba u leh, u khlem peit ïa une u bseiñ, u khlem sheptieng, u khlem pyrkhat ruh balei u snoh ïa une u bseiñ. Hynrei u tip beit ba kane ka bseiñ kam dei ban snoh ha ka kti ka jong u. U don ka bor kaba u lah ban leh ïa kane. Kawei, phi pule ka lynnong kaba 28 ka dkhot ba 5, ïa kato ka jingjia ka ong kumno, pynban haba u la kynther noh ïa uta u mrad ha ding, u khlem pang ei ei. Kata ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan ong ïa phi, kaba khraw palat. Lada u Apostol Paul um kynther, un ïap beit. U Blei un ym ïada ïa u Apostol Paul, namar U Blei u la ai ha u ka bor ba ka shong ha ka jingjied jong u. La un khñium ne un tieng ne un sngewrem ba snoh kane ka bseiñ ne un pyrta briew ne un leh kumno, hynrei ka shong ha u ba U Blei u la ai ha u, u don ka mission, u don ka jingkhot ka jong U Trai. Ka shong ha u Apostol Paul la u jied ban kynther ne u jied ïa ka ban ïam ryngkat bad katu ka bseiñ kaba snoh ka kti. Lada u jied ban ïam, lada u jied ban pynleit jingmut ïa katu ka bseiñ ban pyrkhat balei, la sa kawei de kine ki briew ruh ki kren sniew ïa u, un jin da la sngewrem, hangta de un jin da la shong ta. Kane ka bseiñ kan buh ba un ïap syndon. Dei hangta pynlap shibun ba ngi ïap bad ngi kut noh, ngim lah ïaid sha khmat namar ba ngi pyrkhat palat, balei jia kumne, kaei kane, balei ka jia ka ïing jong nga kumne, balei long, nga kwah ngan ong ïa phi, nai ong balei, kaba jia ka mat ïa jia, ka mat ïa snoh ka bseiñ, ka mat ïa snoh ka thliem, ka mat ïa snoh kaei kaei ruh ka jingim jong phi, kynmaw, nga kwah ngan ong ïa phi, kynther lada phi lah. Leh kumba leh u Apostol Paul, ka mat ïa kren, kynther bad ka jingkren, kynther bad ka jingsngew, kynther ka jingsheptieng, kynther ka bseiñ, kynther lut na ka jingim ka jong phi. Lada phi lah ban kynther, lada phi lah ban bret kumba ong u Apostol Paul, ngan ïathuh ïa phi, phin ym pang ei ei ruh em. Phin ïohi kaei kaba jia. Peit, peit ngan pule na ka dkhot kaba 6 ka ong, hynrei ki la ïa khmih lynti ba un sa siep noh lane ba un sa kyllon ïap shisyndon. Hynrei haba ki dang ïa khmih lynti slem bad ki la ïohi ba um shym sniew ei ei ruh, ki la ïa kylla jingmut bad ki la ong ba u long u Blei. Phin ïohi lada phi sngap ïa ka opinion jong ki briew, lane ka jingkren, lane ka jingong jong ki briew, shiphang da ki ïohi ba phi ïakynduh jingeh, kin kynnoh ïa phi ka jait pa ka jait. Ynda ki peit ïa phi pat ba phi ïaid shakhmat, ba phi khlem lei lei, ba phi khlem khuslai, ba phi jop ïa ka jingsheptieng, ïa ka jingkhuslai, phi lah ban kynther, phi ïaid beit shakhmat. Kan sa poi ka por ba ki juh ïa ki briew kiba kren beiñ ïa phi, kiba kynnoh ïa phi, ki juh ïa ki briew kin sa sdang ïa ka ban ong pat ba phi dei ki briew ki jong U Blei. Bad kata ka dei ka jinglong jong ki briew, na kata ka daw wat ju ïaid ha ka recommendation jong ki briew lane kata ka jingong jong ki briew. Wat ju ïaid ha ka jingkren jong ki briew. Nga kwah phin ïaid ha ka jingngeit kaba U Blei u la ai ïa phi. Na kata ka daw nga duwai mynta ka sngi ba kane ka jingkren jong nga kaba nga ai kyrteng ne ka jingkhuslai bad kumno ban jop ïa ka, nga kren ïa kane ban bteng ba phi dei ban jied ban kynther. Phi ïohi, ynda u kynther ki juh ki briew kiba kren beiñ mynta ki la sdang sa ka ïaroh. Bad phin da pule kaei kaba jia nangne, ka dkhot kaba 7 ka ong, hajan kata ka jaka la don ka khyndew ki jong u rangbah kata ka dohlynnong, uba kyrteng u Publius, une u la pdiang ïa ngi bad u la sumar bha ïa ngi lai sngi da kaba leh burom. Ka la jia ruh ba u kpa uta u Publius u la pang khie shoh bad ba u la suh ot. Haba u Paul u la leit rung bad haba u la duwai, u la buh ïa la ki kti ha u, u la pynkhiah ïa u. Ynda u la leh ïa kane, kita kiwei ruh kiba la don ki jingpang kata ka dohlynnong ki la ïa wan ha u bad la pynkhiah ïa ki. Kiba la ïaleh burom ruh ïa ngi da shibun ki jingai burom, te haba ngi la pynmih noh ki la ïa buh ïa ngi ha ka liang ïa kiei kiei katba ngi donkam. Kaei kaba nga kwah ngan wanrah nangne, phi i, u Apostol Paul u long pynban u briew ba don burom ha kane ka dohlynnong. Namar une u rangbah shnong uba don ha kane ka shnong, ynda ba u pang, ngan ïathuh ïa phi, u khot pynban u Apostol Paul ba un duwai. Namar u ïohi ba une u briew u don shisha ïa ka bor ba haba u bseiñ uba snoh ha u, u la dei ban ïap, pynban u lah ban kynther bad u khlem ïap. Phi, u ïohi ba ynda haba u pang um khot ïa kiwei pat ki bym snoh bseiñ, um khot ïa kiwei pat ki bym ïakynduh jingeh, u khot ïa une hi uba la jop ïa kane ka jingsnoh bseiñ. Kata ka dei kaba U Blei u shait leh. Lada phi jop ïa ka jingeh jong phi, lada phi lah ban kynther, lada phi lah ban ïaid shakhmat ban shakri ïa U Blei, ban ïaid beit shakhmat hapdeng jong ka jingeh, U Blei da kato kajuh ka jingïakynduh, phi, da kajuh ka kti kaba snoh bseiñ, U Blei u pyndonkam da kajuh ka kti jong u Apostol Paul ba un buh kti ïa uto u Publius uba pang suh ot, bad ka jingpynkhiah ka jia ïa u. Da kajuh ka kti kaba snoh bseiñ, da kajuh ka kti U Blei un pyndonkam. Hangta nga kwah ngan kren ïa kane. Lada phi shakri ïa U Blei, da phi ïakynduh jingeh ha ka jingim, bad lada ka jingkhuslai ka snoh ha ka jingim ka jong phi, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kynther. Namar lada phi jop ïa kata, lada phi jop ïa kato kaba snoh, phi lah ban kynther. Hangta phin ïohi ïa ka promotion lane ka jingkyntiew ka jong U Blei, ba U Blei un pyndonkam ïa phi da kajuh ka rukom. Kata kein ka dei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi nangne. Namar ka jingkhuslai, sngap, ka don jingïadei bad ka mynsiem bymman. Nga da kwah ba mynta ka sngi ngan kren katba lah, ngan pynshai ïa phi ba phin da lah ban kynther ïa kane ka jingkhuslai. Kan ïarap ïa phi shibun. Pule bha ïa kane ka lynnong nga la pyni. Hynrei ngan pyni ïa phi sa kawei pat kaba kham kynja mynsiem shuh shuh. Phi i, ngan pynshai ïa phi namar nga ïohi ïa kine ki sngi ba ynda haba ka jingkhuslai ka wan ha ki briew, Ka jingkhuslai ka don jingïadei bad ki mynsiem bymman. Phi ka don jingïadei bad ki mynsiem bymman. Ngan da pynshai ïa phi. Phi haba U Blei da sngap ba ma kane ka kham kynja mynsiem lehse. Lada phim sngap ba phin ym sngewthuh. Phi haba phi la aiti sha U Jisu Khrist. Haba phi la pdiang ïa U Jisu ha ka jingim. U Blei haba u pynim ïa phi, u pynim ïa ka mynsiem jong phi. U khlem pat siewspah ïa ka met jong phi. U khlem pat siewspah wat ïa ka mind jong phi, ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Na kata ka daw ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka dei ka jaka ha kaba ki bor jingdum ki ïalehkai. Ha kaba ki jingpyrkhat jong ngi ki rung ki jingkhuslai, da jia ki jingjia ki wan. Balei ngim pat don jingïada? Namar ka jingmut jong ngi ka dei ka bym pat lah ban ïoh ïa kata ka jingsiewspah, ngi dang kum pyrkhat bad ngi dang lah ban pyrkhat shibun kiei kiei. Bad dei na kata ka daw ka jingkhuslai, lada phim nang ïa kane ka ktien kaba ong kynther, kan jia kane kawei, sngap bha, ki mynsiem bymman kin ïoh jaka ïa kaban leh kumno ban wanrah da ki jingpyrkhat kiba bun rukom ha ka jingmut jong phi. Kan wan ki jingpyrkhat kiba bun ba kin teh ïa phi bad kan kylla long kawei na ki kut baskhem hapoh ka khlieh ka jong phi, kaba long kum ka kynja kut baskhem, mo, ka stronghold ba ong ka ktien English. Bad ynda ka la ban ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi hangta, phin poi sha kawei, kata ka dei sha ka depression ba ong ka ktien English. Mo, kata ka jingbankhia ka jingmut jingpyrkhat, kata ka depression. Bad dei na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi ba ngan pyni ïa phi na ka Bible. Lada phim phikir bha ïa kane, lada phim kynther kloi, phin ïohi ka dei kaba ma kata kata ba kan da shong seng, ynda ka la shong skhem, ynda ki la wan ban tei kum ka kut baskhem ha ka jingmut jong phi, phin ïohi ka dei kaba eh palat palat ban lait na kata. Phi ïohi balei ki briew teng teng ki la long paralyzed, ki la long kumba pangjem baroh shi rynïeng. Kim lah shuh ïa ka ban long active, ban long smat, ban long sting. Kim lah shuh ïa ka ban leh ei ei, ynda haba ka jingmut jong ki la teh mraw da ki jingpyrkhat kiba har rukom bad ki la poi sha kata ka depression ba ngi ong, lane kata ka jingteh mraw jong ka jingpyrkhat kaba bankhia ïa ka jingmut jong ngi. Bad ngan pyni ïa phi ha kane ka por na ka shithi kaba ar ki Korinth ka lynnong kaba 10 ka dkhot kaba 3 ter ter ka ong kumne. Namar la ngi ïaid ha ka doh, ngim ïaleh thma katba kum ka doh, namar ki atiar kata ka jingïaleh thma jong ngi kim long kiba kynja doh, hynrei kiba don bor da U Blei ïa kaban pynkyllon ïa ki kut baskhem. Kata kan ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan da pynshai ïa phi ha kane ka por. Ba lada phim kynther naduh ba sdang, phin ïohi kin wan kine ki mynsiem bymman kiban tei kum ka kut baskhem ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi, bad phin ym lah satia ban kiar. Phi thiah bad ka jingkhuslai, phin khie bad ka jingkhuslai, phin ïaid bad ka jingkhuslai, phin leit jingïaseng bad ka jingpyrkhat kiba bankhia ka jingmut. Nangta de phim share hangno hangno, phim lah shuh ban ïa share bad no bad no. Ki don ki jingjia kiba pynkthang pynsngewsih ïa phi. Ki don ki jingjia kiba phi ïakynduh, kiba phim lah ban kit ïa ka jingmut. Bad nangta de ka wan ka mynsiem bymman ka pynkynmaw sah ïa phi kaba la dep. Phi khuslai sah, phi babe, phi im ha ka jingbabe da ki bun bun snem. Nangta de phi sheptieng ïa ka jingim ka jong phi. Phi tip ynda u briew u poi sha kine ki kut baskhem, bad ynda ka la teh mraw ïa ka jingmut, u la jan poi sha ka depression. Kaba nyngkong eh phin lap ka dei ka jingkhuslai. Ynda ka jingkhuslai ka la shong slem, phin lap kan leh kumno, kan pynlong ïa u briew ba un sngewthuh ba kaba nyngkong eh ka dei uto u briew un long kumne. Nga kwah ngan pynshai ïa phi namar nga la ïoh ïasyllok briew bun, namar ba nga la ïaid shibun ha kane ka jingshakri Blei, nga don jingtip katto katne. Ynda haba ka jingkhuslai ka shong sah ha ka jingim jong u briew, ka la long kum ka kut baskhem. Ki mynsiem bymman ki don jingïadei hangta, ki wan ban tep da ka jingmut jingpyrkhat, da ka jingdum. Bad ynda ki la wanrah, phin lap uto u briew kaba nyngkong eh un ym sngewtynnat ïa kaban mih na ïing, un sngewtynnat ban shong beit tang ha ïing. Un sngewtynnat ban shong marwei. Un ym sngewtynnat ban ïakynduh briew. Da bat bha lada phi long kumta, da peit bha kan long beit kumta thik. Un ym sngewtynnat ban ïakynduh briew, un shong marwei. Un ym sngewbha ïa ino ino wat ïa kita kiba hajan na ïing sem ruh. Nangta kaba ar, phin lap uto u briew un long kumno, phin lap un ym sngewtynnat shuh ka riam ka beit. Un ym sngewtynnat shuh ban trei ban ktah, ban pule dangle, ban leh kaei kaei. Un ym sngewtynnat shuh sa kawei, un ym sngewtynnat ban sum ban sait, ban leh khuid leh suba, Balei? Namar ynda ka wan ka jingkhuslai, ka rung sa kawei ka mynsiem bymman, kata ka dei ka mynsiem jingbymkhuid. Kan teh mraw ïa utu u briew, un ym kwah ïakynduh briew, un ym kmen shuh, un sngewtynnat ban shong marwei. Bad kan sa wan kane ka mynsiem bymkhuid, un ym treh ban riam ban beit ban leh khuid, un ym sngewtynnat shuh ban bam ban dih. Bad khatduh eh phin ïohi, ngam ong khatduh, hadien nangta kan sa wan sa ka jingsheptieng. Un sa shu sheptieng ïa kaei kaei, un sa sdang ban ïohi ïa kiei kiei kiba kynja ksuid. Nangta de kan sa wan ka jingsheptieng, un ym neh thiah neh dem. Bad ynda haba u shong ha ïing um lah shuh, phin da duwai ruh kam don jingpyllait, phin da ïasyllok ruh um lah shuh ban pdiang. Bad hangta phin ïohi kito ki briew, ynda haba ki shong sah hangta, phin lap kan ïalam ïa ki na ka jingsheptieng, kin wan sa ki jingpyrkhat, kim sngew myntoi shuh ban im. Ka duh jingkyrmen, kim don future, kim don shuh ka ban sa wan kaba don jingkyrmen. Bad hangta phin sa ïohi, ynda haba ka la wan kata kan sa wan ka mynsiem bymman, kaban sawa ha ka jingmut jong ki, namar ka la teh mraw ïa ka jingmut, ka plan ka jong Soitan ka dei ban pynïap ïa kito ki briew. Bad phin lap kan sa wan ha ka jingmut jong kito ki briew, kan wan ka sur kaban ong ïa ki, ka bha ba ïap noh, ka dang suk kaba ïap. Bad phin lap kito ki briew ki da sngewtynnat shisha ban pyrkhat ïa kata. Miet la bad sngi kin pyrkhat, don kiban, excuse me, don kiban pyrkhat ba kin mih noh na ïing kin phet. Don kiba shu jah na ïing kin mih noh dang dum lane kin phet ha ka por ba ki dang ïa ïoh thiah. Don kiban leh kumno, kiban rung sha kamra kin khang to marwei. Lada phim phikir bha kito ki briew kin poi sha ka jaka kaba kin sngewtynnat ban ïap. Bad hangta phin sa lyngngoh balei ki briew ki pynïap ïa lade. Ka wan kane ka mynsiem bymman jong ka jingpynïap ïa lade. Ki don ki spirit jong ka jingpynïap ïa lade ha kine ki sngi, ki mynsiem ksuid kiba trei katta katta ha kane ka por lockdown. Namar ki briew ki long kulmar, ki don hapdeng ka jingkhuslai, kim tip shuh ka trei ka ktah, ym biang shuh ka trei ka ktah, ym biang shuh ka leit ka wan, ym biang shuh ka pule dang lem, ym biang shuh ka kamai kajih, ki la kulmar lut. Bad dei na kata ka daw ka wan ka jingkhuslai bad kumta ka ïalam ïa ki, ki poi syndon sha ka jingpynïap ïa lade. Na kata ka daw nga kren ïa kane ka jinghikai nangne. Balei? Ym dei ba nga shu kren, nga kwah ba ngan ïarap ïa phi ba haba phi ïoh ïa kane ka jingsngew, ba lada ki wan ka jingkhuslai phi dei ban tip ïa kane, ba kine ki dei ki mynsiem bymman kiba tei ïa ka kut ba skhem ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong u briew. Bad ynda ki la tei ïa ka jingmut jingpyrkhat u briew, ka Baibl ka ong ne, sngap ba ngi don ki atiar kiba don bor da U Blei ïa kaban pynkyllon ïa ki kut kiba skhem. Sngap ba ka dkhot kaba 5 ka ong kumne, hangne phin shai, ka ong, da kaba pynkyllon noh keiñ ïa ki jingmut kiba thala. Phi i, ki wan ki jingmut kiba thala. Ki wan ki jingmut kiba thala, haba ong thala ka mut kaba sniew. Kito ki briew kim ju pyrkhat shuh kumno ban leh bha ïa ki briew, kim don shuh kata ka jingpyrkhat kumno ban ïarap ïa kiwei, namar lade ki la long paralyzed. Ynda haba ka la ktah lut ïa ki jingmut, kim lah shuh ban pyrkhat ïano ïano, ki la pyrkhat sa tang ïa lade, ki la pyrkhat sa tang ïa la ka jong ka jingim. Ka wan kato ka jingsngewsynei ïa lade, ka wan kato ka jingpyrkhat ba nga ngam ïaryngkat bad kiwei, ka wan ka jingpynrem, bad hangta de phin lap kito ki briew ki poi sha ka jaka kaba kin pynïap ïa lade. Na kata ka daw, haba ka Baibl ka kren ne ka ong, da kaba pynkyllon noh keiñ ïa ki jingmut kiba thala. Phi, kine ki jingmut kiba thala ka mut ki jingmut ban pynïap, ki jingmut mo ki wan ki jingpyrkhat kiba, ngan ong ïa phi, ka wan ka jingbishni, ka wan ka jingbymsngewhun ïano ïano, ka wan ka jingbishni, ka wan ka mynsiem bishni ïa kiwei. Da peit ba phi ïoh don kita, ka wan ka jingsarong, ka mynsiem jingsarong ruh ka ïaleh hangne. Bad nangta de phin lap ka wan sa kawei, ki wan sa kito ki jingmut jingpyrkhat kiba thala kum ki jingpyrkhat mo kiba awria, kiba mutdur, kiba thala. Bad nangta de ki drive ïa u briew sha kiei kiei ki bym dei, ki tei ki kut ba skhem ha ka jingmut jingpyrkhat. Bad ka Baibl ka ong, da kaba pynkyllon noh keiñ ïa ki jingmut kiba thala, bad ïa ka jingleh khraw baroh kaba kyntiew ïa lade, ïa kaban ïaleh ïa ka jingtip shaphang U Blei. Phi lap kane ka dei ka jingmut kaba wan ha ki briew, ynda ka la poi shato phin ïasyllok kim pdiang shuh, ki la sdang ïa kaban poi sha kato ka level kaba ki pyrkhat ba ma ki ki la sngewthuh lut, bad nangta de kim treh pdiang shuh ïa kiwei, ki la kyntiew ïa lade, bad nangta de kim treh shuh ban kohnguh ïa U Blei. Bad hangta phi pule nangne ka ong, ha ka jingshisha ngi don ki atiar kiba don bor ïa kaban pynkyllon ïa ki kut ba skhem. Ka da ong kumne, ka ong da kaba pyndem ïa ka jingpyrkhat baroh ha ka jingkohnguh ïa U Khrist. Phi, dei hangne nga kwah ngan pyni ïa phi ba teng teng ngim lah ban pynkohnguh ïa ka jingpyrkhat jong ngi, ka jingpyrkhat jong ngi ka drive ïa ngi, ka ñiah ïa ngi. Bad dei na kata ka daw phim lah satia ban ïaid shakhmat. Hynrei hangne nga pyni ïa phi nangne ba katkum ka jingthoh ka jong ka ktien ka jong U Blei na kane ka shithi kaba 2 ki Korinth, ka lynnong kaba 3, dkhot ba 10, u ong, la ngi ïaid ha ka doh ngim ïaleh thma katba kum ka doh. Namar ki atiar kata ka jingleh thma jong ngi kim dei kiba kynja doh, hynrei kiba don bor da U Blei ïa ka ban pynkyllon ïa ki kut baskhem. Nga kwah ngan pyni ïa phi kiei kita ki atiar kiba don bor, kiba lah ïa ka ban pynkyllon ïa kita ki jingmut ki jong ngi kiba thala, kiba lah ban weng ïa ngi na kita ki jinglong ban khia ha ka jingmut jingpyrkhat, ban pynlong ïa ngi ba ngin lait. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, lada kam dei da kaba kynja mynsiem kynmaw, ym don lynti da kaba kynja doh. Na kata ka daw nga kwah ngan pule ïa phi kane ka dkhot kaba ong ki atiar jong ka jingïaleh thma ban pynkyllon ïa kine ki kut baskhem kam dei da kaba kynja doh, kam dei da ka dieng, da ka maw, da ka wait, da ka tari, da ka pistol, da ka kuli, da kano kano, da ka dawai, wat da ka dawai ruh ka shu ïarap khyndiat. Hynrei nga kwah ngan ong ïa phi, kane baroh ka dei da kaba kynja mynsiem. Na kata ka daw u sa ong ki atiar kiba kynja, ki jong ka jingïaleh thma jong ngi kim dei satia kiba kynja doh, hynrei kiba don bor da U Blei ïa ka ban pynkyllon ïa ki kut baskhem. Nga kwah ngan pyni ïa phi ba ynda phi la poi sha katu ka jaka, ym don briew ba lah ban pyllait ïa phi, dei tang ki briew kiba sngewthuh ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Nga duwai mynta ha kine ki sngi, nga ju sngewbynnud ïa ki briew kiba noh ïap. Nga ju sngewbynnud ïa kito ki briew kiba don ha ka jaka kaba ki pynduh noh ïa la ka jong ka jingim. Namar ki bapli kim don mano mano ba lah ban ïarap ïa ki. Ym don ba lah ban counsel ïa ki. Ym don ba lah ban ïarap ïa ki. Ki rehabilitation center kim lah ban ïarap ïa ki. Bad ngan ïathuh ïa phi, khyndiat eh ki lah ïa ka ban shu ai relief ïa ki. Hynrei kynmaw, ban pyllait ïa katu ka mynsiem jingdum kaba wanrah, kaba la teh mraw ïa ka jingmut jingpyrkhat, ka don bor tang da kaei kaei kaba kynja mynsiem. Bad dei na kata ka daw ngan pyni ïa phi ban ïada ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Sngap, ngan pyni ïa phi, ki don ki atiar. Ka Baibl ka ong, ka shithi sha ki Ephesus, ka lynnong kaba 6. Sngap, ngan pule biang kane ka ktien, ka ong kumne. Ka ong, ngan pule na ka dkhot kaba 12, lynnong kaba 6, ka ong, naba ka jingïaleh jong ngi kam long ka snam bad ka doh, hynrei ïa ki hima, ïa ki bor nongsynshar pyrthei jong kane ka jingdum, ïa ki jingbymman ba kynja mynsiem ha ki jaka bneng. Phi ïohi kine ki mynsiem bymman ki teh mynta ha kane ka haw haw, bad nangta da ki ïaleh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki briew. U ong, naba ngi don ki atiar kiba don bor ïa ka ban pynkyllon ïa kine ki mynsiem bymman. U ong kumno? Namar kumta to shim ha lade ki jingkieng atiar U Blei baroh, ba phi lah ban ïeng ïaleh ha kata ka sngi kaba sniew, bad haba la dep kiei kiei baroh ban ïeng skhem. Kata ka dei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi nangne, ba phin sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Trai. Nga da kwah ba U Blei un ktah ïa ka dohnud jong phi, ba phin shai kaei kaba phi dei ban leh. Mynta ka sngi ngan hikai ïa phi katba lah nangne, sa tang khyndiat minit, ngan pyni ïa phi kumno tharai phin lah ban pynkyllon ïa kita ki kut baskhem. Kaba nyngkong ngan pyni ïa phi ïa kane ka por, lehse ngan ym pyni lut ïa kane baroh kawei namar kan slem. Ngan pyni ïa phi kawei ka atiar kaba khlaiñ tam kaba ngi lah ban ïada ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ka dei na kane ka lynnong kaba 6 jong ka shithi sha ki Ephesus, ka dkhot kaba 17. Sngap, ngan pule, ka ong kumne. To shim ruh ïa ka jingdakhlieh jong ka jingpynim, bad ka waitlam U Mynsiem kaba long ka ktien jong U Blei. Phi, kane ka dkhot kaba 17 ka ong, shim ïa ka jingdakhlieh ka jingpynim. Phi, ha ka ktien phareng ka ong, put on, lane shim, phong ïa kata ka jingdakhlieh, ka helmet, ka jingda ïa ka khlieh. Da ei? Da ka jingpynim. Kumba u briew u leit sha ka ban tih krem, nangta u trei ki kam kiba i ma, la tap da ka helmet ïa ka khlieh ka jong. Kumba u briew u shong ka bike, ka scooter, lane ka scooty, ka government ka buh ïa kitu kiba ñiah ïa ki, ki dei ban deng ïa katu ka tupia, ka helmet, ban ïada ïa ki na ka khlieh, namar ka khlieh ka dei ka bynta kaba donkam. Bad U Blei u ai ha ngi kine ki atiar ba ngi lah ban ïada ïa ka khlieh jong ngi, kaba mut ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Da ei? Da kane ka jingpynim. Kaei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, kumno ka jingpynim ka ïada ïa ngi? Sngap ba ngan pyni ïa phi ka lynti ba phin sngewthuh. Phi, ynda phi la pdiang ïa U Jisu, ynda phi la mad ïa ka jingpynim, phin ïakynduh ïa ka jingkhuslai, phin ïakynduh ïa ka jingpynrem, phin ïakynduh ïa ka jingbabe, phin ïakynduh ïa ka jingduh jingkyrmen, phin ïakynduh ïa ka jingshah kren kumba nga la dep kren kiba bun ba. Nga kwah ba ngan ong ïa phi, teng teng ynda haba ka wan kumta ka jingmut jong ngi, ynda haba ngim nang ban shim ïa kane ka jingdakhlieh jong ka jingpynim, ka pynlong ïa ngi ba ngi plie beit ïa ka jingmut jong ngi bad ngi pyrkhat pyrkhat bad ngi sngew bitar, ngi sngew dom, nangta ngi sngew duh jingkyrmen, nangta ngi pyrkhat ka jait pa ka jait. Bad nangta ka wan kawei, kata ka dei kaba sniew tam ha ka jingim, kata ka dei ka jingpynrem. Ba ngim sngew nang shuh, namar ba ngi la ïakynduh shibun kiei kiei bad ngi shah pynrem. Nga duwai mynta ka sngi ba phin nang ban shim ïa kane ka jingdakhlieh jong ka jingmut jingpyrkhat, ba kata ka dei ba phi dei ban pdiang ïa ka jingpynim bad ai ba ka jingpynim kan long ha ka jingmut jong phi. Ka balei nga ong kumta, ka mut pyrkhat beit, wat shah ïa ka jingpynrem. Kan da wan ka jingpyrkhat ïa kaba sniew, kaba thala. Kan da wan ka jingpyrkhat kaba thala. Ki wan ki, mo, kita ki sexual thoughts, kita ki jingpyrkhat kiba awria, kiba thala. Ki wan kitu, ki pynrem ïa phi. Nga kwah ngan ong ïa phi, teng teng don ki briew kiba ong ngam sngew lah shuh ban duwai. Ngam lah ngan ïaid shakhmat namar ki wan kine. Nga duwai mynta ka sngi ba phi dei ban tip ïa kane kawei. Kynmaw, U Blei u la pynim ïa ka mynsiem ka jong phi. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, kaba ïaleh dei tang ka jingmut jong phi. Ba phin ïada ïa kata, nga kwah ba ha ka jingmut jong phi phin pyrkhat tang kawei. Pyrkhat beit ba phi dei ki briew kiba la ïoh jingpynim. Kata kan ïarap ïa phi katta katta. Wat leit pyrshang ban pdiang ïa kitu ki jingpyrkhat kiba pynduh noh mynsiem ïa phi, kiba pyrkhat beit ba phi dang bakla, ba phi dang leh pop, haba phi pyrkhat, nga kwah ngan ong ïa phi, pdiang beit ba ka jingpynim ka dei ka jingdai, ka jingmut jingpyrkhat. Pyrkhat beit, shim beit ka jingpynim, pyrkhat beit ba phi la ïoh jingpynim. Ïohi beit, ïaid beit shakhmat, shakri U Blei, leit ïa ka jingïaseng, duwai beit, rwai beit, pyrkhat beit ba ka jingmut jong phi ka don beit ba phi dei briew lane ka briew kaba la ïoh jingpynim. Pyrkhat beit, wat shah ïa ka jingpynrem, wat shah ïa ka jingpynnoh mynsiem. Ïeng beit, ngeit beit, wat lada ki wan ka jingpyrkhat kiba ïa pyrshah bad ka mon ka jong U Blei. Hynrei pyrkhat beit ba phi don ka jingpynim, pynmlien kumta man la ka sngi. Ka dei ka helmet, ka dei ka jingïada. Bad phin da leh kumta, kan ïarap ïa phi ïa kawei, kata ka dei, phin ïohi suki jai, kitu ki kut jong ka jingdum kin hap hi na ka jingim ka jong phi. Bad phin sa lah ïa ka ban pyrkhat, ban ym pynkhuslai ïa lade, ban bret beit ïa ka jingduwai, pyrkhat beit ba phi ïoh jingpynim, phin ïohi kan wan ka jingpyllait, kan wan ka jingsuk jong U Blei, kan wan ka jingkmen ka jong U Trai, bad phin sa lah ban pyrkhat ïa kiei kiei kiba bha. Phi, ngan pyni phi khyndiat katu kaba nga la pule, kaba u Apostol Paul u ong ka shithi sha ki Philippi, na ka lynnong kaba 4. Sngap u ong kumno, u ong, to phin ïakmen ha U Trai la ka sngi, te nga ong pat to ïakmen. Balei u ong kumta arsien? Ïakmen bad nga ong pat sa shisien phi dei phin kmen. Balei u ong kumta? Namar ba ka donkam ïa phi phin jied ban kmen. Ïeng pyrshah ïa ka jingkhuslai da ka jingkmen. Nangta u ong kumno, wat khuslai, phi pule dkhot 6, dkhot ba 6 u ong wat khuslai ïa kaei kaei ruh. Hynrei ha kiei kiei baroh, da ka jingduwai bad ka jingkyrpad, lem bad ka jingainguh, to phin pyntip ïa ka jingpan jong phi sha U Blei. Te kata ka jingsuk U Blei kaba palat ïa ka jingshemphang, kan ri jai jai ïa ka jingmut bad ïa ka dohnud jong phi ha U Khrist Jisu. Kaba mut lada phi nang ïa ka ban bret ïa ka jingkhuslai, ban ym shah ba kan shong sah ïa ka jingim jong phi, pyrkhat beit ïa ka jingkmen ka jong U Trai, pyrkhat beit ba phi ïoh jingpynim, ai ka jingsuk ka jong U Blei kan ïoh jaka, phin lap, hangta ynda ba ka jingsuk ka wan, phin lap kan ïarap ïa ka jingmut jong phi bad ïa ka dohnud jong phi, ba kan ri ïa phi ha khmat jong U Blei. Bad phin lah ban ïaid shakhmat. Bad phin sa lah ban leh ïa kane, dkhot ba 8 ka ong, ha kaba wai noh ko para bangeit, kiei kiei kiba shisha, kiei kiei kiba don burom, kiei kiba hok, kiei kiei kiba khuid, kiei kiba itynnad, kiei kiei kiba dei ïaroh, lada don kano ka jingbha, lada don kano ka jingïaroh, to phin ïa pyrkhat ïa kine kiei kiei. Phi hangta, kaba eh ba ngin shu pyrkhat ïa kaba bha, kaba hok, kaba khuid, kaba itynnad, kaba dei. Namar teng teng ka jingmut jong ngi ynda ba ka la shong sah ka pyrkhat. Bad mynta ka sngi nga hikai ïa phi ba ynda phi nang ban pyrkhat beit, shim beit ba ka jingmut jingpyrkhat jong phi ka dei kaba la ïoh jingpynim. Phi dei ka briew kaba la ïoh jingpynim. Pyrkhat beit kumta, ngeit beit ïa kata, ïaid da ka jingngeit ïa kata. Wat shah ban loit ïa kata na ka jingmut ka jong phi. Phin ïohi u Soitan un ym lah. Ki jingkhuslai kin hap, ki jingpynrem kin hap noh, ki jingnoh mynsiem, ki jingbabe ïa kaba la dep, ki jingkynmaw sah ïa ka pop barim kin hap noh, haba phi pyrkhat ba phi dei ki briew kiba la ïoh ïa ka jingpynim. Kata kan kyrkhu ïa phi shikatdei, phin lah ban ïeng joit nangne shakhmat, phin ïaid shakhmat ha ka lynti ka jong U Trai. Phi, nga kwah ngan ong biang sa shisien ïa phi kane ka ktien. Phi, nga kren ïa kane namar teng teng ngi shait pyrkhat beit ynda ngi la ïoh jingpynim, ka mut ngin ym ïakynduh shuh ïa ki jingpop, ïa ki jingkma, kita ki jingpyrkhat kiba thala, ba ngin ym bitar shuh, ngin ym sarong shuh, ngi pyrkhat, wat leh pyrkhat kumta, wat leh pyrkhat kumta. Lada phi pyrkhat kumta, phi bakla, namar dei tang sha bneng phi lah ban ïoh ïa kata. Hangne ha pyrthei phin ym lah ban ïoh ïa kata. Phin ïohi, phin ïakynduh shibun. Hynrei phi hap ban pynmlien, ban pynhap ïa kito ki jingpyrkhat kiba thala da kaba phi nang ïa ka ban pyrkhat beit ba phi don ïa ka jingpynim ka jong U Trai. Nga shait sngewtynnat ïa kane. Kynmaw, hapoh jong phi U Trai u don. Kynmaw, la khapat ïa phi u briew ba hapoh jong phi u pyrkhat beit ïa kaba khuid, ïa kaba itynnad, um tip ïa ka pop. Uto u briew ba kynja mynsiem uba la kha hapoh jong phi u dei ba khuid. Kaba pynïaleh ïa phi ka jingmut jingpyrkhat, kaba ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat, ka dei tang kane ka briew ba habar, tang kane ka mind jong ngi ka bym pat ïoh ïa ka jingsiewspah kaba da ka snam ka jong U Jisu Khrist. Te mynta ka sngi nga kwah, balei u sa ong ne, shim ïa ka jingdakhlieh ka jingpynim bad ka waitlam U Mynsiem Bakhuid, ba long ka ktien ka jong U Blei. Kaba mut, lada phi pyrkhat beit ba phi don jingpynim, kan ïarap ïa phi, bad kaba ar, ai ka ktien ka jong U Blei kan shongkyrhai ha ka jingmut jong phi ha ka jingstad baroh. Phin da don ka ktien ka jong U Blei, pyrkhat beit ka ktien ka jong U Blei, shim beit ka ktien ka jong U Blei, pyndap ïa ka jingmut jong phi da ka ktien ka jong U Blei. Ai ka ktien ka jong U Blei kan long ka jingpyrkhat jong phi baroh shi sngi. Pule ïa kane ka Baibl man la ka sngi, tip ïa ki dkhot ki lynnong lyndet, quote ïa ki haba phi rwai, ong ïa ki ka por ba phi duwai. Kren beit ka ktien ka jong U Blei, sngap ïa ka ktien ka jong U Blei na ki nongïalap kiba biang. Kren, sngap ka ktien ka jong U Blei kaba ïadei katkum ka jingngeit jong phi. Nga kwah ba phin nang ban fill, ban pyndap ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi da ka ktien ka jong U Blei. Hangta phin ïohi ka jingmut jong phi kan laitluid, namar dei tang da ka ktien ka jong U Blei bad da ka jingpynim ba lah ban ïada ïa kane ka jingmut jingpyrkhat jong nga bad jong phi. Hynrei ym lah da kaba shu dumok kulmar, ym lah satia da kaba phi leit mareh noh shane shatai, leit lehkai noh ba phin lait ka jingmut jingpyrkhat, em, kita baroh khoit kim lah. Namar ki atiar jong ka jingïaleh thma kim dei kiba kynja doh, ki dei kiba kynja mynsiem. Kynmaw, ka jingpynim ka dei ka atiar kaba don bor, kaba kynja mynsiem. Ka ktien U Blei kaba long ka waitlam arliang syrti ruh ka dei kaba don bor, ka dei ka ktien ka jong U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa phi, pyntreikam ïa kane. Ngeit phin lait na kano kano ka jingjia kaba sniew ka jingim. Ngeit phin lah phin ïarap wat ïa ki paralok ba ha ïing ba sem da kane ka jingkren, khnang ba kin lait na kano kano ka jingpynïap ïa lade, na kano kano ka jingjia kaba sniew, bad ba ki lah ban jop ban ïaid shakhmat. To U Blei un kyrkhu ïa phi kane ka por. Ngan duwai noh. Trai, na kane ka jaka nga ainguh ïa me. Me long U Blei uba khraw palat. Me long Trai uba lah ban leh ïa kiei kiei kiba bha ha ka jingim ka jong ngi. Bad da ka jingkmen kein Trai nga ïeng nangne. Nga pyllait lut ïa ka jingktah, ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Bad nga da ngeit kein Trai Blei, nga beh ïa uno uno kaba ïaleh ïa ka jingmut jingpyrkhat. Nga kren kein Trai kin da ïaid ïa ka jingjop ka jong me. Ngin da ïohi ko Pa, ym don na pdeng jong ki kiban poi sha basniew. Hynrei kham bun na pdeng jong ki kin ïoh mad ïa ka jingpyllait ka jong me. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth ngi duwai. Amen bad amen. Khublei shibun.